kubor ga ni ga por ga long na ga ktien ga ba em ga ba dan bor ga jong u belai jong ga ba jong pi u ba na bam jigot shabam jigot u ba long alpha ba omega u long u ba ning kong ba ba khadu ba sedang ba ba kut u long u ni ken u ba la it la ga jong ga jing em na kon ta jong ga ba jong pi ga kerteng ga jong u ga long u sim jing su u ta u belai ba krau bor ba don bo tam Emmanuel ubray lambat ni. Uni ulong Jesus Christ ngai kum lai pi baro haker ke kerteng. Go jong uni ken u Jesus bo try jong abat jong pi. Kani ga tien ga jong ubray ga bo Juda u tho e ga shiti. Haga de khat ga ba arpo uang kum ni ga de khat ba khat khandai arpo bat arpoi. Ga ba snau thiang ma la dangi pusan ni ga tien ga jong ubray. Bat ni perkhat ya ga ba ni pediang ya ga. Ukan tu juri ki bangai kun tu yang apa dia fi haga ni ka padang menrio kom ki bangai how try Jesus kidai ki bangai how Jesus ba ukan tu ya ke ni ke ktien wong to namar kata to kan mau ya ke ki ktien ya ki ba la juang happy ya ka bala ya tu lupa daki apostol ke jong try jong yu Jesus Christ ki bala jupan kan mau ya pi ala ke ski ki ba ki da ong ya gini ki ktien ba ki ya ki ba khadu kin long ki nong kren ben blay lani ki nong kren ben ya ka ktien u blay lani ki nong kren ben u blay u ba em lani u Jesus Christ so tra ki ba ya kat ba kum kada ka jingwa brai bom ru blay jonki hanrai pi ko hapa it udah banjur ke ktien on rei ma pi ko haba i hanga hapi ke badang em tak tat haduk ni ka padang benreu ka bang yai ap kimi e ke jingwan u Jesus Christ mo try wa hapi ko haba i tu pin haba pin ya tei ya ka daga jingai ka ba khot tam ka jong pi da ka ba yai duai ho man sim ba khot to pin rino eladi shaka daga jing it ka jong u blai gat ba pidang ap kimi ya ga ga jingwan la ni ga jing la isen ai ga jong Jesus Christ about try shakata ga jingem bam chi good kata ga jingai ka ba khoitam ka jong gi bangai ka dai ga tha ga jing yai duai homen sim ba khoi kam dai ga jing yai duai ha ga do kam dai ga jing ya duai de ka ba le ha ga jinglong ka ba kenje do la ni khong gi briu Hanrei ke jingalam ke jong men sim bakut ke jingai ke bakut tam makabat ublai u juda u pen ken mau ke de por ke jingya tai para banget bat ke jingya selok ka ba yai duai ho men sim bakut ke jingya itu ke jong men sim bakut ke jing em jong abat jong pi ke jing sanshar ke jong men sim bakut u jong ublai u ba em abadeng ga do no jong abat jong pi abadeng ga men sim ke jong abat jong pi abadeng ga met jong abat jong pi bangila ban ya tuit lang ho men sim jong blai la ga de ke jing ya duai la ga de ke jing ya ruai la ga de ke jing ya salok yau ni u blai u ba em abadeng jong abat jong pi ga de ke jing don ren kat ke jong men sim ba khoi ga de ke jing ya lam ke jong men sim ba khoi bat habangi yai duai how men sim ba khoi u men sim ba khoi u pan long yang a ba de pi bangin long ke ba khoi ya kamat u blai ngem long ke ba khoi ya kamat u blai daladi kada ke jingkut ke jongi ka long tang ka serdap jot kamat jong ublai uba em madu bakut mar ublai wong nga long ublai uba kut namar ka tu long pi ke bakut komba ngau bakhat ye fi nga long uba kut namar ka ta badyo e ke jingkut ke jong ublai dai tang ka jing yai duai ho ban sim bakut nrai ma pi ko haba it aba pi don ye ke jing ye tai kata gai haladi ha ke jinget ke bakut tam ke jong pi Dega ba yai duai ho men sim ba khoi to phin rino eladi shaka dega jing it ka jong ublai kat ba phinang ab khemi yak her ya kata ga jing la isen ai ka ba mot ke jingwan ka jong utrai jogi Jesus Christ shaka jing em bam chikot long ba ye ka ni ga khubor na ga thin ka jong ublai ka long ka khubor ka ba dai por kalau ke kubur ke bau Juda u shakri utrai u sanran u Jisu u keren nagi bangai haga ka padang menriu u keren hanga bada pi u panlongi ga bada pi bangin yo sngau bangin pusan
bangin yo i la di bangin yo i ru i ga jing khut ga jong blai ba shisha ga ga jing ya tai jong ga jingai ga ba khut tam ga ga jing yai dwai ho men sim ba khut bangin la ban rino i la di she ga jing it ga jong blai kat bangin na ba khemi len ti gi ga singi ya ga ga jing wan ga jong Jesus Christ mo try ban rong no i ga ba siu spa jong u ya ga ba jit jong u a bangin long ga ba pen kre barabor a bangin long ga ba IT lut barabor ai bangin long gibala yai khimi barabor shau jisu nong pan em ulong nong pan janai jong jinget jong abat jong pi ai bangin yai dwai ho men si bakoi ai bangin yai pan ret yaladi bat yai IT bat sha ye bau men si bakoi jong blai ulong men si ba em ka bible ka ong men si jong jisu ubala sha halor gading fana la khot yo men si ga jingai the spirit of grace uni men si bakoi open kuat yang abad pi ut her ga do jong abad jong pi ye ga ban ye dwai ne ga ban da jong abad jong pi ga jing slok ga jing ye tai to blai teng shine ga jong ga khamat u de ger khu yang abad pi u de isn ai yang abad pi u de alam yang abad pi bangin long ge bala sha alam dau men sim ba khu jong blai bangin long ge ba khu ga khamat jong blai bangin yo ban lai shi ga ri ga khu ga jong blai ka ta ga jaka ka bo blai u la bu yang abad pi ka benang ken ka ri ka bakamba ka nong ba ka bajanai ha ba ki nong rim jong ka la tai do blai wa em ong islang ir ba la chata a bangin pen kra ela de ko wai ba wai ka ban sim a ba phiro ki ba yo sngawi ka khubor to pin pen ret ela de to pin yesno ba du jisu ban dwai ba bor do men sim ba khu du men sim ba khu yalam yangi bangin yalam ban long ki ba khu de ka ban utrai bangin long ki ba janai na bangim long ki ba janai don wai ru ba janai em don weru ba hok ong try henry daga jing khut ga jong ban se ba khut daga jing khut ga jong blai hi daw man se mu blai u ba yalam yang abde phi bang yai duai lam ba u unin pelong yang abde phi ke ba khut ka ma u blai ngir khu nak ba daga diga por leng bai ni khu ba re blank cut ngi skam ga lo ga ngir khu ni lang ngi se sham pat la shai nak ba daga burong ga jong u amen amen